Anh có yêu blay xin bắt anh cái por cầm ta nala ban wan phai beng bat phi ka chen ga jong blay ha cái này cái por ka bamanta kat ki bayu I cái này cái video ha này cái por cầm ta kinum day ban school shapo ne ban school sa jong penne haju khnang ba phinum du ga jingkar khu bat khnang ba phin yo mat ye ga jingkar khu ki ba kanjaman sem ha cái này cái por ka bamanta bat ka banta ka bang ko ban wan ra ha ne ka long ba ka bor jong ga jing duai kata gede ka benta ka ba ngiko abania slok bania mudur sipor ha gani ka por ka ba menta ka bor jong ka jingduai kalong ka wei ka atiar ka bari ka bangila banyele persya ya ki bor jong ka jingdum ki balong ki bor jong ubaman ki balong ka bor jong ka jing syate syakum ha ka jing im ka jongi kibor jong ka jing syate jakum ha ka jing pang ka jing kreu ha ka mensim ha ka met ha ka phat ka jongi kibor jong ki jing sya penuit haman la ka por bar haman la ka klip mat ha ka jing im ka jongi kabor jong ka jing pentlot bar ka jing penswai ha ka jing im ka jongi ka baman la ka por kibor jong ka jing skumen bat kibor jong ka jing sorong bat kum kita terter kide kibor kibangi yoi ha kini kisngi kiba menta ha ka jing duai barbor ni kejit ia ki kiba kenja mensim lengba kabor jong mensim bukut ubalong unong pensyad bor namarba mensim jong ublay uda ud hir ha ka jing duai haba ni yakran bat ublay ha ka jing duai kawan ra ru ye ka mensim jong ka jing sngoret bat pau ha khmat jong ublay kumba ni ngilong usatan barbor ukhnyu habangi ni duai bat ushepting ya kibriu kibayai duai bat kibayai dem ha khmat jong ublay ha ka jing duai ya ro yu trai la magni kentin sa sisen ngan pen sngobiang usatan ukhnyu bat usatan ushepting ya kibriu ka jong ublay kibayim ha ka jing duai habangi phai ne ka ktin ka jong ublay ni kenmau kumno ujisu ukran hadin ba ula penkhia ya wei ukna uba pangbor uang yakini kentin hak gospel ko jong Matthias kalnong ka ba khatnyo de khat ka ba arphoi nan pule ki ong kumne henrei ukenja une jumi no henrei pang da ka jing duai bat ka ba sha ajenet ngisngu tu hagne ka por ka menta mensim baman unami no na obreu da lei ru am henrei de tang ha ka jing duai bat ha ka jing sha ajenet une ukenja jinglong une ukenja baman ulaban mi no ha ka jing im bat ha ka mensim ka jonga bat ka jong phi ha ka jing duai ni don kamru ya ka jing khnang ba nyinyo pdiang ya kata ka jing duai ka jongi bat ka jing anut ka jongi ha ka mensim ka jongi ya ka ka bangi ni duai klem da artatin klem da amdon kano ka jingmut ka ba arsap ne kham da don da kino kilat kilenti henrei klem da artatin namar bangi pan ya ka ka balong katkum kamon ka jong blay bat ya ka baro kat ki bapan bat ya ki baro kat ki bapin pan ha ka jing duai da ka banget pinyo pediang ka gospel ke jong Matthias ka nong ka ba arpuei ka dekhot ka ba arpuar ka ong ya kita ki kenten kalong ka badon kam yangi sikade ba nginyai ne ha ki jing duai bat ba ngin manthat kumbalong ka to ka riu kenthei ka ba ujisu ukran ha ka farsi haba unong bisar ai ye ka jingpan ka jongka bat ka yaipan hadu bagandayo ya ka jingkwa ka jongka ujisu hakane ka por ka mentaru ukran bat uyai penkenau ya phi bat enga bangi don kam ban yaine hau bat ha ka jingduai ka gospel ka jong yones ka nong ka ba khatsan ka dekhot ka ba nyau ujisu wang lada phi yaine hanga bat ki ktin jonga kin yaine hapi ya ka ru ba phimon Pinpan te kanlong
yapi kita gri content ke ba jisu open scam ke jing im ke jongi habangi ni don kam ya ki e ha ga jing im jongi ni pan ye ublei da kamon ka balat lot katkum kamon ga jong blei kumta ha ga ni ka por kam na taru ni don kam ban yai ne ha ublei ha ga jing duai hak man la ka khalimat ha man la ka benta ka bangile ye ka no ka benta ga jing im jongi ni de ban kenmau ban yai duai ni de ban om tang bang ni duai ni de ban don kamru ban sha jenit om tang ban sha jenit ni don kamru ban yai ne bat ban duai ublei khlem dapot tat hangta nganget ba pinyo i ye ka jing kerhu ga jong blei nganget ba ublei unle kamba ha ka jing im ga jong pi ka ba man la ka sngi nganget ba ublei lengba ka ne ka jing slok lengba ne tin ga jong blei ka ba sikhndiat e ka ba ngang yo ba ne samat pi ka long ga jing kerhu ya pi baro kat ka bagi yo i ya ka ne ka video ha ka ne ka por ka menta ublei kerhu na ka benta ka buram ga jong blei amen bat amen